Te sa tang katto katne ngin sa poi noh sha ka jingkyntiew kurim kaba don burom. Te phi don ei ei ban ong na bynta kiwei pat ki para samla? Ta ka nyngkong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la long ryngkat bad nga ha ka lynti ïaid ka jinglong samla ka jong nga. Te kane ka por ka mynta, hooid, kane ka dei ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyrpang eh na ka bynta jong nga. Ka nyngkong nga ai nguh ïa U Blei uba la ri la sumar ïa nga. Na bynta kiwei pat ki para samla nga kyrpad na ka bynta jong ki ruh ba kin ïoh ban im bha, ban leh bha, ban ri kyndong ïa la ka jong ka jingim. Ba ngin ïoh ban ïa poi lang ha kum kane ka kyrdan. Kyrdan. Ta. Te kyrpad na bynta ki viewers, kynmaw lem na u samla. Hooid. Ba ha ki jingduwai mo, nangne shakhmat kin ïa kteng ïa ka longïing kaba thymmai. U Blei un kyrkhu. Ba ki la ïoh ban pyndep ïa ka jingkyntiew kurim kaba don burom ha ka ïing ka jong u Trai. Te ha kane ka por nga don ban ïakren bad ki khyndiat, te teng na ka bynta kane ka por kaba kmen kaba don burom eh, phi don ei ei ban ai mynsiem ïa kiwei pat ki para samla, shu kren na kyntien. Ai nguh ïa U Blei mo ba la don ryngkat bad nga. Ba ha ka jingïaid lynti jong ngi samla, U Blei ba la ïalam, u la kyrkhu ïa ngi haduh ka thong mo. Amen. Poi dei ka jingïalam jong U Blei, dei ka jingryngkat jong U Blei. Nga shu ai nguh ïa U Blei kiei kiei baroh mo, ka jingïaid bha jong U Blei. Te nga kyntu ïa kiwei ki para samla ruh ba phi ruh ki para samla, shibun hi ki jingeh jingeh, ki kynduh ki jingeh, tlot, ki swai bad ki duh jingkyrmen, hynrei lada ngi ngeit skhem bad ngi shaniah ha U Blei, U Blei un ïalam. Bad kita ki jingeh kin ym lah ban khang ïa ngi, bad kita ki jingeh ba ngin kwah hok ïa ka burom jong U Blei, U Blei un ïalam bad ngi poi bad ngi poi bad ngi ïalam ïa ngi, ngi poi bad ngi kumjuh. Thrang, shiliang hynrei phim ïoh lad, phim ïoh jingduk jingkyrkhu. Shibun mo ki jingeh hynrei duwai U Blei bad aiti U Blei, U Blei un kyrkhu ïalam bad la ka long kaba rit. Kita ki jingai mynsiem, khublei shibun. Khublei shibun eh, mynta ki jingai mynsiem jong phi. Nga ngeit kan ktieh kiwei para samla mo. Kin ïoh ban poi lem kum ma phi poi. Ka jingbabe jong phi mynta ka sngi um lah shuh batai namar ba U Blei u long ryngkat bad phi. Phi la long ki samla kiba kordor eh na ka bynta ka jingim. Phi la long ki nongjop bad ki kyrmen sa kyrmen bad ngin leh ki leh kata ka long. Sha kawei pat ka sngap ngin ïoh. Te U Blei un kyrkhu ïa phi mo.